Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Shillong ka court admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Ka Meghalaya State Paralympic Association haka pratarik ujemang arajar afsan kalapan ko burom ye kinong ilakai kibalailet ban shimbenta haka 22nd Asian Para Arm Wrestling Championship kabala long hanong ba Delhi haka santarik bat haka hanriu tarik ujemang arajar afsan kinong ilakai kibalai shimbenta haka ni kalumpong ilakai kidon kumba arpu prangot ie bat kibalawan paino asya kejala kidon kumba khalangut haka bakila job hanriu tali kitak maksiar sau tali kitak marupa bat artali kitak marnong shuaban penko burom yikini kinong ilakai kinong ilam jongka Meghalaya State Paralympic Association kilalet ban pediang burom na Guwahati Airport bat senran lang tat hadu bandapoi hanong ba Shillong. Ha kajingle burom yakini kinong ilakai kabala pelong ha Vivanta Hotel Shillong lasaki lang do Chief Advisor jongka Meghalaya State Paralympic Association uba HM Shangpliang uko advisor uba Peniat Singh Sim u Director jongka Bethany Society u Dr. Ricky Rentley u President jongka Meghalaya Arm Wrestling Association uba June Star Kharbuli kikime kikpa bat kibahi yang hasam jong kinong ilakai kanuksa jong kini kikna kinong ilakai kedai ke ba penkendet ngatrai ki babiang bormen namar habakila ki babiang bormen balai kimla nga ngating sio jonga kedai kata kawai ke message ke baginai it is sports person apo kani ke state ke jongi abagini kidon kata ka willpower ka mensim ka bandra ya ka kop ya ka burom jong ka state jongi balai kini kiwairo kimla kidai bandon kata ka willpower haba kinwanra ya ka burom ya ka state bad kari jongi ro unjo ka janmiet ka bansa jingken ma ha ka jingim ka jongi shimet bad kham tamru ya ka jelan Meghalaya ka be ka jongi bad ru na ka menta ka Meghalaya State Paralympic Association kumjuru nakamta paro ki participants hagani ka Asian Paralympic ki balawan ban ya shimenta hangni po nongba Delhi te khamtamru nakamta ki angut ki samla i samla Priska Pingro but i samla Graham Jones Kanari ki balawan ra ya kanam kaburam ya kejela baru ya keri brokawai kajing kemen shua ka peningkong ka ba ngi semua ban penpau ba pila on ra buram but kata ka subject ka banga kwa ban keren ka dei kajing trash tom ngan keren haki artli ki benta ka peningkong nam ta jompi ki bala trash tom benta pelawan ra buram kumbaong i assistant director mene kamdan ka bamla mo kamdan ka bamla ladang itram nadu ka bensim bantrish no te lada mapi what happening jing don kata ka jing duna ki department ki bangi ong kita ki differently able person pitrish tom kat ni pidan kata ka bensim yakun banwara buram ya ka jela ka jungi kan notam kan long ka jing ka challenge yiki wei pat ki babian haki hakamet ka phan te kani ka jing trash tom ka jong pi ngait scam kanam could not tang mentas ngi ka ba ngi acknowledge ngi kan mau ya kani but ngi pertu ya kani but kani kan long ru ka jing mentoy ya ki wei ru let's see ki ba
kibadan kum ya kenika mensiam kibadan ya kasab haka sports activities kamtam ki disciplines ki pair lada kadai haka Paralympic but kani kan yarap shisha kiwe kiba dan ya kani kaju kamansi menteri shtam ngin yai bertu junam baru kan sa haka history jong ka jela Meghalaya te kabaar pat ka jingtri shtam namta kiwe ru kibang pat yo pat ikani kalat bani shimenta ngasukemen ba ka Meghalaya State Paralympic Association la constitute la sengyaka la register dangshen kani ka association kan pet ya ka baha kamiat ke jongpi ki sports person habide kani ka ki para games ki events ki pair te kumju da ka jing donlang ba ka state government kamtam ka sports and youth affair ka ba yo ban betin lenti but ban yashim menta ki babun ki events ki bandai haka state lane haka national lane what international route so kemen ba mentagasngi ngiyo ekani kalat mas tip menen ba pin yawan mentagasngi kala dan ke kum kani ke program te jaring khat ba ngayo kala bandon meeting ba i chief minister te bat ya kani ka event ya kani ke program ngala ikran lang bat isa Himashang Pliak but nakal yang chief minister la sponsor ya kani ka reception mentang Janmit te asuban ai kumlai kerbang ya ka office of chief minister Ting bong mga hakalitiya wadang lungkot Ndre ngilayo ban lek bon kikam Namla ban mudur bahay ni por ibadang hapo arbanay lebanay Ngilayo ban register ya kanika association Ngilayo ban say ya ki athlete I Priska bilalit ya menta ka Khelo India tournament hangtay ha Delhi Kadai ka exposure ya I Yangi kumjo imshimla ban yo medal Ndre kay ka bangi don kam kadai ka exposure kadai bangin yo bangin yalam ki bakin yu I ka perthei kin ya khun ron kat bat ki we ki khun samla jong kari jong I berkoi Ndre menta kano ngadap dagi dokumen kum utaw nong ay boy ya kani ka association bang aso sarong hadu kata ta ba kini ki khun samla jong I arngut kilawan ra ya nam ya ka buram ya ka state ka jungi kiwara ya ka buram ya ka association ka jungi kilawara ya ka buram ya ka yeng ka sem ya ki bahayeng barom bol sen let's say kalau dan kajing perkat akan musim jungki let's say what is this life for us Andre ublay udon kalat kalenti udon kaplan nimta jofi walala pidon jing duna khotmen Andre ublay uai pi kasap kabakane kasap ma pi pidon kaban pen pau nam kaban pen ai ka buram pi bat kaban pen sarong yang I baro ki bayo medal ki bun ki don Ndre ki pau ki dei kini ki armut te kajing ai kublei jonga kalong kumjo ya baro I manager I balayalam kam dei ka basuk pan korbar pan yelam pan pe pan sumar bat kumjo ya ki members jong ka association tang mangi batip shisha ba kalentiya jong ka association kalong kabanjuan adu atata bangi sotho kan no kedon kajing ban peniyat ya ka association Ndre ngimdu mesim nomor balai ngingej ho balai ngimdu mesim balai bangi don ka sarkar agajing penyajo Konrad Sangma wa ai mesim yang I baro ngadon kaplan bangan saleh rengkat iba penyahat bat katukan ingot ki members jong ka association ban ya kendu ya chief minister bat kumju deputy chief minister
bangin le buram kerpang ikini kiba wanra ya ke buram i Priska ba i Graham bangin kerpat eu chief minister ba i ka sarkar ba kumba ujule ya kiwe ki athletes ki bawara gold medal ya ki uai dah ka pisa kata ke jing ai khusnam pisa ka de ban wan kumju ya kini ki khon samla jum amdei ta kata ngakwa ba kandan ka recognition na kalian ka government bahado menta ka government kampat yo ban ai ka recognition ya kini ka association jungi ngin led in ong you chief minister bangidon kam ya ka recognition jong kani ka association immediately de hangtangin sayo ban shim ikilat ikikabu ya ki jing ai na ka sarkar bat kumjo ki jing ai naka PCI parlok biit lai tarik u December man usnem irakhe ya ka World Disabled Day menta usnem bo lupa ka jingmot jiprkhat bat kumjo iki association members bahaka lai tarik u December menta usnem ngin rakhe kerpang yakine ki athletes jongi barok bangin pelong le ki kenja tournament ki ba pher namba kiru ki dio mesim ba ngin le keleng sodong jong ka state jongi berkoi omle tang hapo sor shulong ngin le keleng jong kani ka state jongi berkoi ngin organize shwa ka lai tarik jong December but man ka district ngi deban pelong ka kenja tournament ni benta ki khon samla jongi kata ka dei ka plan jonga ka bangabu Ahmad jong ki members mata ni report